Kubor nakaslem jong unongsan hima. Keyboard penia jang sekolah Saint Peter Higher Secondary School Pendangrai West Khasi Hills kalakhang no sipor ka school hibara kawai panlat na kajing sapreng jong khanyang jingpang coronavirus ya katai kajing pente pakerki habai dei bat kajing khang no sipor lalap haka school notice board bat haka social media khnang beki khna school kentep ekate kajing khang no sipor ekate school haba pentikna shushu ekne habai kran bat ka sister Maria Kwenta Pankar principal jong school kalaong kajing khang no sipor ka school kadai tang namar bakawai ni ki bahayeng jong khna red ki bidai ki para jong ki bawan school hapo ka school kumta banyada na khati ki jing sapreng jong te virus ka school kala haban khang no shiwa shipor but on supply patshan shushu banyada ki jing sapreng ka klam covid khat khandai laya iru ki jing perking ki border district ka West Khasi Hills khamta me ki nang shnang ha ki benta ba pher ka sarnang stein but West Khasi Hills pa ki dei bentang ki mas